Te lada ngi kheiñ bha, ka jingkha ïa ka jingim jong ngi ki briew ka long bun sien. Kam dei tang shisien mo. Ka jingim jong ki briew ka long bun sien. Ba nyngkong, ka jingkha kaba nyngkong lane ka mynsiem briew ka ïoh rung ba nyngkong lane kha nyngkong hapoh ka kpoh jong ka kmie, ha por ba ka kmie ka dang seng ïa i khun hapoh ka kpoh jong ka. Ha kata ka por ka jingim ka rung hapoh ka kpoh jong ka kmie ban pynlong biang ïa iwei i mynsiem. Ka jingkha kaba ar ïa itai i mynsiem ka dei, ynda ka kmie ka la dap bnai, hadien 9 bnai lane 8 bnai kumto, te ka kmie ka kha ïa itai i mynsiem sha ka pyrthei. Kata ka dei ka jingkha ba ar. Ka jingkha kaba lai ka dei ha ka por baptisma, ha kaba u lyngdoh u ai ka sakramen baptisma ban pynrung, ban pynlong ki dkhot jong ka balang, ban pynsleh da u Mynsiem Bakhuid. Kata ka dei ka jingkha kaba lai. Bad ka jingkha kaba saw, ynda ngi la ïap nangne na sla pyrthei, ynda ngi la rung sha ka hima bneng. Kata ka dei ka jingkha kaba saw. Te kaei kaba nga kwah ban ong ka long ba mynta ka sngi ha ka gospel, u Jisu u kren shaphang ka jingkha ba arsien, ka jingkha da ka um bad u Mynsiem Bakhuid. Kata ka dei ka baptisma. U Jisu u ong ba lada ïa u briew um shym la kha arsien, lada ïa u briew um shym la kha da ka um bad u Mynsiem, un ym lah da lei lei ban rung ha ka hima bneng. Ki briew kin ym lah ban rung sha ka hima bneng khlem kane ka jingkha ba arsien da u Mynsiem Bakhuid bad da ka um. Ka mut ka baptisma, ha ka por baptisma ïa ngi la pynkhuid da ka um bad la pynsleh da u Mynsiem Bakhuid. Te kynmaw, ki para samla kiba dang mut ban tei ïa ka longïing ka longsem, ki kmie ki kpa kiba don ïa ki khun ki kti, kynmaw kane ka jinghikai jong u Jisu. Khlem ka baptisma ngim lah ban rung sha ka hima bneng. Ki khun ki kti jong ngi kim lah ban rung sha ka hima bneng. Ngi donkam ïa ka baptisma. Te shim khia ïa kane ban ai lane ban pynïoh ïa ka baptisma na ka bynta ki khun ki kti jong phi. Ym dei ba hukum ka balang, ym dei ba hukum ki nongïalam balang, hynrei ka dei ka hukum kaba u Jisu u ong, ka hukum kaba u Jisu u ai.